Maria yo jing tip balalap ikamet yap hybrid insa pira lingdop mau nai saus nam karta haka step jonga khatsan trek nailor araja arpusan nakajaka lang hakawai ke yeng kapadang shna thamai hanong lum brei ke snong nongra ke Kmie jeng iru kalawan Maria sekate ke jaka har ringkat ke jingyam Pait-Dohnud bat ke jing sngolengo Kumno ipoi sekate ke jaka. Haringkat ke Kmie ukpa kibah yeng kinong shong snong ru kilawan krui sekate ke jaka balap ya kemet yam kat baki pulet ringkat ke forensic crime scene unit kidang penlong ya ke jinglum sakhi sabut. Kalami ke jingken shi jingken na kinong shong snong ya kibala suba don keti ban shim ya ke jingim I hybrid hadien baila ja rangai nala yeng haka step jong khat sautre nai lor araja arpusan. Shu namar ke jing sngo trem ke jing ja hadu banda shim ke jing I khulung badang riu blai uba Vivek im SP ke East Khasi Hills district ula wan hi daladi ban pej banya bat ban pa mardor ya kipulet ban penstat ke jing tokit. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya